Ni priang subhai phi prabangi bi baro ki bana kabalang jung yang nya pokse kumjuru ki prabangi ki bani ki wei ki balang ba kilok ki jor ki bajuan jeseng lang bat ngi ka jing priang subha ka bakham kerpang kalong ye ki prangot mu kendai ye prangot ye ki prangot ki students jong ka Thomas Jones School of Mission Sora ki badan ka outreach program ju ki hang ne Shillong ki badan bat ngi hakan ki jeseng bat ki ban sa ai ru ke jing ruai ka bakerpang sai sit yang subai pi baro ki bewan sha kan ki jeseng showing this dang tu ini pendam lang hi jing ruai blai pa jing ba bnai ni ayo e me ko trai bangio pat hakan ki por bingin wan ko trai bania seng lang ka teng ka bathiang ke jong me ko trai jisu idwai pat daga bangai ijing alam munsim buku ijong me ko trai baro ijing pendap nadu ijing puli nektin buku ijong me ijing duai ijing kerpat ijing aingu ijong ko trai ijing ruai shemen sim bangin yarwai ijing kai bijing slong aktin buku ijong me baro kin long bala kerhu bat lapuntang ijing dan kat bagaji alam ijong munsim buku ijong me ini ngu ipan ka kerteng ka badan bor ko tiang trai Yesus Kristus. Amen. Hari ini kapor, ini ruai, ia jingruai kepada saus pak saupo. Berhadian kata, ini yo ia jing pulis dang berduai, nama Mr. Full Moon dan kupa lingdo lensyang. Tulam yang halim tihun, hapor dan ki jing pensyai bon, hapor ke jenjar bat jingma, mensim babha, yalam yang borok saud lid khot ke jingruai. Kaba saus pa saupo. Tulam yang alin tihon hapo dengki jing si tiom ton hapo jinjar bajing ma mensim babaya lam yang yalam jo yalam mensim baba yalam jo yalam mensim baba yalam Ying ipa haklau bashir ke enga shong kiso jong ka jing yap kilong halen ti koi ba be ba bha Jong mi yalam yang yalam jo yalam mensim baba yalam jo yalam mensim baba yalam yang asya ying ipa usoy tanpa bat kajing tlon kikwa ban ring syaka banjon ban la kistan yang aban pa Halen ti hok yalam yang yalam jo yalam mensim babha yalam jo yalam mensim babha yalam
lam, ya lam, ya lam, yang asya yang iba, ngalong uberemba jingai, na ying ipabat ngalaswai, ngabe syaying jong mi kupa, labun basyon ya lam yanga, ya lam, tu ya lam ben simbabha, ya lam, tu ya lam ben simbabha, ya lam, ya lam, ya lam, yang asya yang iba. Syawingnya Ndwai Paj Ketin Jumblay Gospel Bakat Kum Yohanes Kalong Kebalai Dekat Keba Ningkong Dasar Ketin Kiba Ongkum Ni Tela Don Ubria Ubana Ki Parisi Ubagateng Unikodimos Unong Sensar Jong Kijiu Unila Wan Huji Sumen Miat Badlo Ong Ho Ko Nong Hikai Ngitep Pemilong Unong Hikai Balawan Na Ublay Namar omdon ubala banle yakini ki kamba yak bame le lemda ublay ulong rengkat bat jusu lai thu bat lo ong hu shisha ngong hame lemda khapat ya ubreu umla bani e ya ke hema ublay unikodemos ong hu kumno la ban khak ya ubreu haba ulatamen ula ban sut pat shakpo kme jung bat ban kha yu jusu lai thu Shisha ngong hame lemda kaya ubreu nak bat no munsiam la banlek hapo kahimau blai ya kabala kha nak jong do kalong do bat ya kabala kha nak jong munsiam kalong munsiam what's ngau kandit te bangala ong hame baga de ban kha pan yapi ublen khui jong puli usas ko nak tien jong ngin peneblang haji doai awle ko paj hab neng khma jing snake jong he Iwan kumne ko tribe e pana ingo men mamla yelam kumne ngi we pi we ko tribe e pan kio hagni ki yeng kun tang bu ko me ko tribe e ki long jing da jung me ki long jing lam me ko tribe e mi la ban long kumne mi long kham tang ko tribe ngi dam na seng ban ya tay ko tribe ni ko wan ji snake jung me ni snake ko tribe e pan priang ngi we pi we ko mi long ba kham tang ko tribe e ba ai ba kun ji shakre jung ngi kan kio sa ko tribe e kham ji snake jung me ba gan long ko tribe e Kama pedang hun hagi santi blai ke sumbe ngon lamba sung ko po tribe ik ngop lang ya ka ban duai ban ko pa ko tribe ik kam jung ka ko bun i ba bu ko tribe e khaman kham tam ko tribe we dei preng ya ko gospel ko jong me ko tribe hagi jaka ko bun ko tribe e isnai ko ban kan ban ki shakri jung me ko tribe ko dan hagi jaka ko per ya ka ban preng ko tribe e ya tien ko jumbe man pamna ko tribe e jak jupne e ko jumbe sheki wei par ko tribe e bam parla itho par ki bam parla ko tribe e man preng me isne ya ka bandar kat yiki hai ki kam jung ki baro hi isne ko tribe e ngi dwai lamba jung ko po tribe ding shakri me namba un ushakri jume ko tribe dan ban yang ya man sam ka tien ko jumbe isha ko tribe ki kre ko long ko jung ui kum ubreu and then it is ne ko tribe panjanai ba ka e ka tien ko tribe e ko mi nak sintur ka chung ko try kan long ka ba her ko try na ka khat ka jing snake jume ba kan yo ko tribe e ban yong song sa ko tribe e ha ka no ko jungi ba kum jo try ha jume khat jungi wing yo pun kam ko tribe e nge ki hala ka sngi ha ka jing ya an ti jungi kum ki khon ko stan ha ka ni ko thai kun ran ba ni dwai ko tribe e na kam ka kha ko tribe ko dan khmat kum ka balang ko tribe ngin jet ya ki rang ba balang sisa ko tribe e ka long
ka jing jet ka jong me hi kun ran la ta me ko tribe man pun chai ni num la ko tribe e ban le ki boro and re me to tribe e pun chai but to say ko tribe e shakri given you kit ya ba ko tribe ka kam ko balang ring gat bat kit man sani posto rat ba gum jo ko tribe ni tuai ba baro ko tribe ki para banget kin yo e ka man siam e ka ban wan ya ka ban yo ko tribe e ban ya ka jing ndo ko tribe ya ka ban kin don ko tribe e ka ju sngo ya ka ba kit clear ko tribe hapding jing ki we pi we ba kin la tribe in wan ya ka ban yo on pendap e ka ne kam ko ban brom ko tribe e ba ka buram ko jeme kan pa ko tribe ba ka balang jong me hi hang ni pok se isne ko don ka kun ran ya ka por hi pro ba jong ka por i don shakri me ibu ti vek santi blake jong me na wani ro pan hatin christmas pan em jingi mta shubam chikotru amen Ki para bangai be kini gelong jing pilmana jeseng kan thai lawai ni jeseng kan deiru jeseng kan thai KGP Assembly Prayer Day in nong police tang badwai Miss Adorable Merbo nong kran Mrs. A Ding Do ha ka English service jong ka balang por lai siteng jan med nong police tang badwai Dr. Yarang Katlen Kerry nong kran teman san di ling do jeseng samla por San Beji Jan Med in your special program but in charge the key leaders but assistant leaders jengki group jengki youth week arajar arpuar English service of police bazaar for South Jan Med in your non-grand Reverend R.R. Rapsang la shai ka singi ka arp Southrik u Oktober kelas ni ublay dan ke program jeseng duai shajing it jong ketnat rekam temperance jong jeseng kan tega balang di program gelong kumne nado ko pot rubuji step hadu pot rubuji janmet rubuji step in your devotion na di Mrs. TG Lingdo new buji in your kijingkran Dr. Morning Lingdo por trashipua in your hymnal praise when in charge kong dari shalamari kendai shiteng step in your special program but group discussion when in charge kong wedemon karnayor khat webuji step in your nongkran bemsan KNWar khat architect Minski in your non-grand Dr. M. Renga, RBJ Minski in your non-grand Mr. GB Mukhim, Rangba Balang Jongi, for Laishipua in your non-grand Kompiba Lingui, but for South Shitang Janmi in your Bible study, and I will San Edi Nangno. Each program just singing Dong La Shaiga Snigi for Rushang Janmi in Longumni, Dong Mingi Gan Long Hiyeng Kong Balari Shangpliang, Kantai Lumbatungan, non-grand Dr. R. Imli. Dong sep ngi kan long hiye kong jina kharshiyeng tentai pok se west nong kren Mr. W Dishen rang ba balang jungi dong shate kan long hiye Mr. Reji Lingdo kan tai Maulon Ray nong kren temen besan di Lingdo ha ka arhun retrik Oktober lagi jeseng miet balang pon risteng jan miet in subject preng juga kuota ke jingai a ke ba phalatam tenat subject hendrei haki bas nguret uai ke jingai a ko jong nore wi shitiu jakob nong wasau ke khat ke ba hendriu Nong polis nang batwai kong Joyceful Khan nong kren kong Sarah Iris Lingdo. Arpu nyotrik hadu live hotrik mentau benai Oktober ngin yo ki jinga seng yalap jong kabalang nadu puan rubuji janmit. Haka arpu nyotrik kan long haplau yeng Mr. MS Bare alum batengan. Chairman Reverend GS Umwi ngin yo nong kren Reverend P nong kendri. Arpu Pratrik Oktober kalau pelau yang kong sin kiri Karangor, Pok Central, Chairman teman pesan El Kurkalang, Nongkren Reverend S Nongkendri. Haka arpu kendai trik Oktober pelau yang jeng Mr. David Lang Jerwa, Renjak Main Road, Chairman teman pesan KNWar, Nongkren Mr. Perkhat Nongplu. Live ho trik Oktober ke siu belai. New bujim step in your jeseng kena kan diga goodwill visit, jaga jeseng kena umlengka. Nongkren Mr. Denroy Empeda barkum gejeseng kena nyemi hakapuan rushteng menstep nang ni nakhmat yang meni dakabas hakapor shipobuji menstep in your gejeseng yalap no chairman Reverend Elling Score nongkren Reverend S.A. Kongsdam shibuji mensngi in your chairman Reverend G.S. Umwi nongkren Reverend A. Suyam pan rubuji janmit
Chairman Jaseng Reverend G.S. Umwi, Nongkren Reverend T.W. Wanshong. Kalai Mkra Presbytery kan penlong ya ka Seals of Work haka Santerik ubenai November Hamadan Football Jingking Nong Thamai Shillong. Ya kan ka Seals of Work la penlong na ka bentaman pemi fun na ka bentaga jing thiet jaka ka Presbytery ha tenring. Ka Jaseng kan thai ka balang kan bu ya ka stall jingdi ye ki jan rim bat jan Thamai. Bat kumju roi ke jing di kiek. Bat ke Jaseng samla kan don ha ka stall jong fast food. Lakar pa di ki para bangai kat ki bala bania no senyang de ki jan rim badang bha. Na ka benta ka stall jong Jaseng kan thai ba ban poi ki jan hang ne hing mani ha ne shwa ka artrik November ha ka ba an selum ba suluman har. Ka Jaseng samla ling ba ka social committee kala pelong ya ka sports meet arjar apuar kabaan penkut haka arfu sautrik Oktober kata syai kesini hamaran umpling kijingi lekai kin sedang nuru kupor kendai bijimen step bat ka final juga basketball kan long kupor shib bijimen sengi bat ka final juga football kan long haka por arbijimen sengi lakar pa di ki members ka komiti balang ki long pa ki long kme bagi samla khamtam kat ki bala banya poisha kan ka sports meet jong ke Jaseng samla Nisgo tenat ban pentip bahkan don ga jingken tiu kurim hapedeng Mr. Rob Borlang Masar kun samla kapalang bat Miss Steffi Jones tangkiu balang Presbyterian Maulai kani kalong ga jing menaban engkong Nisgo tenat ban pentip bahkan don ga jingken tiu kurim hapedeng Mr. Stallion Toto Lingdo rengai kun samla kapalang bat Miss Viviali Langsti balang Presbyterian Melim kani kalong ga jing menaban engkong Hakani kupor la shania hanga panganai ru ya ka apil jir rampa balang pastor loenga sungub ha ban ai kani kupor di kumni ki prabangi bi kumbala shawingnya ngadon ban penken mau ba ka Laim Kra district kala rai ban penlong ya ka jingjit ya ki dekhot komiti balang ha ka balang jungi ha ka arpo trik November arjar arpuar sengi ulai hakapor shibji men sengi ka jing pen kan mau badan kam kolong bangin la ban pelong ye ka jing jiet tang la da ka jing wan jong ki riut khot jong ka balang kalong palat ya ka sanpho na ka hispa na ka jing don ki riut khot ka bomut ba ka jing don jing riut khot ka balang menta kalong shi hajar praspa arpu nyongut kata hadu benai September Kumta bingin la ban pelong ke jingjiet ni hab ban ya don la kumnu kendai spa khat sawut ni don ban pen kan mau bahu Desember arajar arfuar ni lam yo ban pelong ye ke jingjiet namar ke jing bom kot ya ke korom kadalong ke jingja ke sosi bat la hab ban pelong biang hau banai ma arajar kat lai amnon nangi bakwa bakum katakan jabyang kumta rekerpat nakaliang komiti balang namta ka balang hi bagin sungub ha ban shimkhia ban ya kenmau halayeng lasam kumju bat ben kenmau lam para bangai banginum yo bu program shu shawai bat ban ya poi renti sha kani ke jingjit kabalang kanang yai trei ban penskem ki snar jongka ban penyari utulai ki yeng jan ban sumar iki khonswet ki baduk ki bapang bat ki rekun thai Pat kham tam ban pen sokriang ye gospel lingba ki kam mission ka jingjiet iki khot komiti balang kalong ka bakentang ha ka bangin jiet iki riurang ba ki samlarang ba ki badan ke jinglong rublei ki bakloi ben yakit ya ba ya ki kam ki babon serta ha balang bat ki ba syampang ha ka berkat perdain ka jingjiet rang ba balang ka de ka bakum ki rut khot ni di ban shim ki jingit kli namar ka de jing tho ye ke jing trailang jongi kum wei ubrio ya ka kam ublei ka kam kalong ka bobon ban ngidon kam shibon kinau trei induai ublei bu un pensyai dalau jong umen sim ye kinu kirang ba kiban ye kit lem ya kani kalengkor ka jing kerpa na komiti balang kalong baki para bangai kinda bu jing duai kerpang na matakan ka kam hala kirim pe yeng da ka bangai rubu blen kurku bengin yo shibon kirang ba kiba kensai kiban long ki nong ye trailang ye ka kam kan rat pat na ka benta ka buram kusong marwe amen
Hakan ni kapor, ngin ya pediang no iki cing aingo, patkat kum ke program ni dan arteli kucing ruai special number. Kebening kong na Mr. Dap Jingkerman Lingdo, pat hadian kata nagi students jangka Thomas Jones School of Mission, kumta ngan kot ningkong, Mr. Nyami ibi dan Dap Jingkerman, dia kumta ngan kot no yaki students jangka Thomas Jones School of Mission, bakin ai ya kajing ruai ke bakar pang ke jongki, pat hadian kata ngakar pat ya irang ba balang jingi Mr. C.S. Dekhar banduai bu blain penkentang ya kijing aingo kini lang cukup nah. Before we sing this song, I, on behalf of the Thomas Jones School of Mission, I'm a faculty member of the Thomas Jones School of Mission, I would like to thank the church committee for giving us this opportunity to present ourselves here in Shillong City. Reverend A. Dopri, who is the principal right now, he conveys his greetings to the Balang Pokse and the faculty members of the Thomas Jones School of Mission. At present, we have the certificate course for the 9 months, and we also have the diploma in missiology. There are students here who are coming from different parts of Meghalaya. We are privileged to have students from Bangladesh. We have Khasi students who are from Bangladesh here, who speak, who read, who sing, who preach in Bengali. I'm very privileged. They have been here for the intensive practical ministry in Shillong 2022-23. And we are really privileged and we are really thankful to the church for giving them free of cost. I should mention this. Their breakfast, their lunch, their dinner, and most of them, they are really shocked. So much blessing. And I told them that this is because the church has a very big heart for mission. Beside that, I will not forget to thank Timsan Dondor Lingdo, who opened his house. He opened his whole house. He said, you stay. And our students, they have been so privileged. Of course, they used more water than what they should use. But still, they are really privileged to be there. Can't forget. But he has been a brother in Christ and a part of Thomas Jones School of Mission, silent member, I should say. Rangbak Balang Jibi Mukhim, who took the initiative, said, no, you will not go to Nongman Song, you will be here. And just cannot stop thanking him. He always hides his face in the back of the chair. But this should be revealed. We cannot thank, but we should always thank the devotions, that powerful devotions that we got from Rangbak Balang Jibi Mukhim, Bak Kodor Kharmalki. We also had devotions taken by Mr. Ramesh Bishwa, who had given a strong vision to the students. We also thank Timanmasan B.S. Kharpuri, who encouraged the students with the devotion. We also would like to thank Miss Yorila Marthong. At first she was very shaky, but she did give us a powerful message for the students. Yes, right from Monday till date, we have been preaching right from Umkaliyar, South Furlong, Punthor, Jail Road. We had a very strong preaching, street preachings.
in Police Bazaar. We had encountered, we prayed with many people, and tracts were distributed. There were tracts which were torn. This should be noted. We should pray as a church. There were tracts which were torn right here in front of them, and they felt very sad. I said, no, you should pray. And we also could pray for many Muslim women and men in Shillong. There were 5 in one family who gave their life right there in Umkaliar. They are Sindhi families through these students. So here we are going to present a song just by singing, because we have no facility to play the music. So it's a Bengali song. Please forgive if they make mistake. Thank you. চলে যাব আমি দূর থেকে দূরান্তরে নিয়ে সে নাম সেই যিশু নাম যে নামে পাবে শোভা শান্তি যে নামে পাবে শোভা মুক্তি যে নামে পাবে শোভা শান্তি যে নামে পাবে শোভা মুক্তি সেই নাম সেই যিশু নাম সেই নাম সেই যিশু নাম চলে যাব আমি দূর থেকে দূরান্তরে নিয়ে সে নাম সেই যিশু নাম যে নামে অন্ধ দেখতে পেল যে নামে খঞ্জ চোতে গেল যে নামে অন্ধ দেখতে পেল যে নামে খঞ্জ চোতে গেল সে নাম সেই যিশু নাম সেই নাম সেই যিশু নাম চলে যাব আমি দূর থেকে দূরান্তরে নিয়ে সে নাম সেই যিশু নাম জানিবে জগৎ বাসী সবে যিশু এ মুক্তি দাতা ববে জেনে জগৎ বাসী সবে যিশু এ মুক্তি দাতা ববে সেই নাম সেই যিশু নাম সেই নাম সেই যিশু নাম চলে যাব আমি দূর থেকে দূরান্তরে নিয়ে সেই নাম সেই যিশু নাম হৃদয় খুলে তাকে না ধরে হৃদয় শান্তি পাবে অন্তরে হৃদয় খুলে তাকে না ধরে স্বর্গীয় শান্তি পাবে অন্তরে সেই নাম সেই যিশু নাম সেই নাম সেই যিশু নাম চলে যাব আমি দূর থেকে দূরান্তরে নিয়ে সেই নাম সেই যিশু নাম চলে যাব আমি দূর থেকে দূরান্তরে নিয়ে সেই নাম সেই
For God's glory, amen. Ini doa. Ublei bok pa jongi ubahab neng. Ubalong try jongi jengkerku gi jongi paro. Ngiwan kerat ba i akan kapor. Ya banon ra ya kini gi jing ai gi parit gi jongi. Ki ba meh mal kerku hagi jing em gi jongi. Mal kerku hagi yeng gi sem gi jongi. Atra ba i ngiwan ram ya kini gi jing ai gi parit gi jongi. Siaka kam kapa krau ko jong me isnei kan rat ye man kerku ya pan ketang ya ki siaka no ka benta kapa ka balang ki don kam ya ka ban panon kam ya ka ngidwai able yang ban isnei ki ti paro ki blando siaka ni ki sing ai ki jong ki ngidwai ker pangru kan rat ye ya ki tu ki para bangai ki bamla ban ai siaka kam ko jong me hari ki bakan mau ha ki jing duai ki jong ki nam tak kam ka bakrau ko jome ngidwai ker pangru kan rat bi nam tak ki khon ki jome ki bla ai ya ki jingruai ka bakar pang ngene ka por ya ka me mal khot ya ka ban tri na kam tak kam ka bakrau bat ka bakentang ka jome isne able man kerpat ya man don kat bala ki jong ki khon ki jome ki ba me mal khot mal jit ya ka ban Yalap ya ka gospel ka jome haki babon ki banta haki tu khamtam ya ki bampa dios ngau ya ka kerteng ka khoj ka jonome ngidwai kan rat it baman isnei ya ban kersan bor ya ki hadu ka banta ka bakin pendep ya ka jing puli ka jongki bakin yo pat ban sedang ko kan rat ya ka ban trei haki wei pat ki banta hakani ka ri bat ki wei pat ka ri jong ka perthei paro ka wei Ngiwan hakada ka poro kan rahat ye jak ban boti kerpang naga ban tau jong syakri jongi itaman basane ba ye iba me malai bet ko kan rahat opha ay ban khot syakakam ka jong me yak ban sam yak gospel ka ko ka jong me yak ban sam ko kan rahat opha yak naga tien ka ko ka jong me kana ka por hap deng jongi we bi we ngidwai ablei man kersan bor jong syakri jong me Hapadeng jing bon kam ko muskatri jong ka balang hari dang don si bon ki program ki bala ban pendep ngidwaya ablay man kersan pori i bat ya ka yeng ka sem ba ila ko konrat ye ya ka ban kit ban ba namane syagri kamha ya ka kerteng ba khoi ko jong me sngau yangi mab yangi ha kerteng jisu ngi pan amen. So when I could play, she wouldn't yaki students, but no hikai jongka Thomas Jones School of Mission, jing ruai ke jong pi, hai de shisha ngam la man so thu e ketien, la ma long ke jing kerku, lo ra I men sim jongi, abing ruai pun brom I play, but kum ju ru ni de tuai ba uble ne kerku ya pi, ha ni ke jing khot, ke jong u ya pi. Ba pi fin trai ban pen sapriang ya ke gospel hang ni ko por ngan kerpat yaki praise and worship team jo ko balang bakin yalam yaki jing ruai berhamen sim sha bangin sa yo no ya ke jingkran. Check. Hello, check. Hello, check.
Hello, check. Tungin je syakri lang yu blay hakin kapor habangin cimta lang ik jingruai. Kaba sunspark hat nyau. Pat sunspark ndai nak barim. Nyau laki jingkerku. Akar pa di baro hakin kapor ngenyeng lang mencimta lang. Inyarwai lang nakasur bejam. Haba jingim jong pila pen ki eryong Jingker men la du baro kata lalong Nyo lagi jingker ku jer yaki baro Ayu blale du blay dipin salingo Nyo jingker ku jer yaki baro Yo jingker ku bublay laben yo jingker ku jeryaki baro Ayu blale dublay dipin salingo Bankin laka kuslay pi ut pi skautai Ban balaka ding na shisha pim lalai Yo lagi jingkerku atatin kandam Linti pensyurwakan banang Yo jingkerku jeryaki baro Yo jingkerku bublay laben yo jingkerku jeryaki baro Ayu blale dublay dipin salingo Haba pipet syaki bakar hai kaspa Gen mabu pres ular kambun syah Yo lagi jingkerku bas pakam wanra Kadong hap neng lomban you try Lengen pinjam yo jingkerku jeryaki baro Yo jingkerku bublay laben yo jingkerku jeryaki baro Ayu blale dublay dipin salingo Kung tahap teng kijing elarin ni crown Watu jingker men budon utran Yo lagi jingkerku utrai upen pan Jenis rantin yo hadu bajing lekan Yo jingkerku jeryaki baro Yo jingkerku bublay laben yo jingkerku jeryaki baro Ayu blale dublay dipin salingo Poin cipta biang say sin Kedekot kepasal kumtahap deng kijing e Cipta lang nakasur kepecam Kumtahap deng kijing e larin e kraw Watu jingker men budon utrai dong tau Yo lagi jingkerku dan ayu ben pai Jenis latin yo hadu bajing lengan Kita penjam yo jingkerku jeryaki baro Yo jingkerku bublay laben yo jingkerku jeryaki baro Ayu blale dublay dipin salingo jingkerku jeryaki baro Yo jingkerku bublay laben yo jingkerku jeryaki baro Ayu blale dublay dipin salingo Ngin cimta lang hakini kapore kejingruai pa Lai Spanyo pusau
Lord terus ubah penting Lord ubah penting Yesus jong Lord terus ubah penting Lord terus ubah penting Yesus jongga kan Lord kijeng ya day Yesus jongga dapat thấy song basah Sim jongga Yesus jongga why no kijing skoma bertegelah iman berdei bandot jeng em jong Posnil Yesus jongga dam do pujing Abril Bariam ya baro bangalain baro bangalain di paulong kijing Baro bangalain di paulong kijingin yu Yesus tengajen Yesus jongga Aku ang insimta besesin Kublay reaching post niyo Kublay reaching post niyo Yesus jongga damno kunjing babril bariam yanga baro bangalain kipaulong kijing bin yu Yesus tengajen Yesus jongan cimtam sesin baro bangalain baro bangalain kipaulong kijing bin yu Yesus tengajen Yesus jongan Peromdang beromblay semua mensyam Kublai Shibun, praise and worship team, elaming hijrah Ibrahim Sim. Kublai nang kerku
Yepi. Ki para bangit be ki jengkren ki jasang shibiji mensi na po yeng. Kata anak pedang ki members jong komiti balang ki julong barobor da kapali. Hakasngi ka bang akhlem laban po isya ka program komiti. Hakata kasngi ki ai program yang akhlem padai kapali. Te sisien balabu sisien bakila duai syapan penbit penbiang yang program di lapan kok ngo ialah di tinggal dan ni ban ai kum bala ai bentai yang ban ai ini doctrinal teaching kum tangga ngaitkan long ke jengkerku lang yang ibaro tu ini duai obleu pajing bahabeneng ai ngo try sesien pat bangin rong syak ni ke bentah ha ka bangin ikai yakin iki jing ikai ban yo jing ikai jing sampang na ka kantin yen ka bokho ka try ka bible ka bangin i ai ngo em ka try kum syukri betlot bot ngit dari ka try mangla duai ngangai melai alam kai ka bangan ai ki jing slok ani ka por ai ngo na kata mangada duai ko kan rasa sisien pat Makanya ni kapor ban sam ya ka. Nda yo ai jingkar khu na ka khat ki jingis nei ki jong me ablai. Begini ki jing kai. Kat ki ba me ibet ibyang kat kum kamon ka bok khu ye jong me. Kin ne agi jing mot agi men sim bat ban pen layangi. Bengin em kat kum kamon ka bok khu ye jong me. Ni pa na ka kerteng ka badan bor ka bat hyang utrai Yesus Kristus. Amen. Dia kum tu berabangai ni labu ujing duai bat ngangai kan long ujing gerku andre ha ju ko por ngasi don baik ni ujing perkhat baladadon kinu ki benta ki ba phim ya ha ya ki ai ki bang keren sungo ba kan tai tang bang agerpat balada phin kan tai ju phin chong nia ya ki bafi kentai na tin chong bulai ya ga bafi pediang ru pediang da ga bapen chongnya na ka tin chong bulai ya ai ki bi yo ban pusan ha ga ni ko por ngong ta na marba ka wei na ki nong rem ki ba hakmat jong ki balang protestan ha ga por jong ka reformation ka ong ka Bible ka ba pliet bat ka jingitip lem ka balai lui hakalama po strasbo kitho itai kentien ku kot ngayo pan puli ora translate ka kasi ka ka Bible ka ba pliet bat ka jingitip lem ka ba lai lui to ti ka program bala bu ni po ka doctrinal teaching bat ngala jiet ya ka phang kumangala penpau ke screen kumtai ha screen ngan ye leban ai tangi git khot Bible kat benginang ya kenang bakan pensuk ip ba pinom don kaman plit Bible daladi nga ubalong kalenti ke jing shisha bat ke jing md omdon ubawan hau pa like nanga bat ngan kren haki sautuli kimat ulemti ujing shisha ujing em bat omdan ubawan hukpa like nanga bat kani kadikat hot kabalong ka wei na kisien na ki nyau sien ki ba utrai Jesu uong kumbapau ku gospel kat kum u Yohanes uong ikintien ngalong wei na ki nyau sien kadi uong ini ikintien nga ubalong kalenti ke jing shisha bat ke jing imde om dan buan ukupa like nanga utrai Jesu de way niki lai person ha way ulay nga pendon kam na kaktian person namar ka ban pen kala sya kaktian kasi ya kaktian person ka kentup ya ka jing mut ya ka mon ba ka jing sngo ka badon ha u person ka ulay jing ni u person udon ka mon ka jing mut kamon ka jing sngo bat kaktin mut na sngo kam kot syata
Ki kentian kan ikat khot ki kentian ki ba utrai Yesus Kristus ulah keren haka sengi shwa ba ande no ya u da u Judas Iskariot. Ki dei ki benta ki balajan sya ga jing sya yap ha ga ding phna. La ban ong nadu kan kapor ong ginong thok commentary hadu kapor ban sya yap ga ding. Ding phna ki long kumbalai pun riu kan tai ei. Ti shwa ban lek syakimat ulenti ujing syab ujing imde tungin kan mau bahaka English Bible la tho the way, the truth, the life. Berhaktian kasih ka definite dan direct article ka day kaktian u. Ladangi mud ban ong ya unu bingida mud no ta usnam kumba ong no. Ladangi ong kasnam kawi kasnam hadian kawi kasnam reki bangi ong ha utu usnam. Kalau ka definite article ti hang niru benan kami kata. But kumta ngan bu ikimat ban ong ulenti ujing shisha bat ujing imdi kay srim kumat ho uyo anes lenong menengkong khat menengkong ha ka ba menengkong uladon ukti to ngan sedang pat da ka benda ka khadu jong kani kamat kemut ngan keren shua ya kani ka benda omdon ubawan ha ukpa like nanga Sautuli kimat kebaning kong omdan ubuan hau kepala nangah. Kini ki kentian hal ese ki de ki kentian ki ba penmi ya ki jengkeli ki ba kum kini. Hato ki kepatemen ki kmetemen jongi ki ba im hagaya ba khlempat poi ke gospel ki la poi bi sedujok. Nomor omdan ubuan kepala nangah. Hato kadon ke jingtip lupa ublei balada ke gospel kawan shua bannya ke pol lani ka ya bakawan onom don bapriang ya ka kata kalam de jingli ke ba kabalai hatu ke jingpen im de ke jinget au Yesus Kristus ka syongru hakabok namar ka ya balak ha ya ni kata ke brief ke jingli ke basau hatu don jinyalap laka jong na ke bentai ki balayap klem yosngo ya ke gospel namar bala ong omden buat upa like nanga. Hadin belbu ini jingkeli pat ngam snow don kam yangi ban jubab ya kita jingkeli. Ngam snow don kam yangi ban bisyar manu ban poi sebeneng bat manu ban poi sedujok. Ka jing bisyar bahok ka dei tang ka jong ublei bat nyem dei ban pun bun kam mengi syapang kata. Ka badon kam yangi kalong bangin lek yalap ya ke gospel dakaba pa balik yalap dakaba kersan balik yalap bat dakaba lek ban yalap ya ke gospel ngasukumen ba ngiyo bandan hangni yaki student juga Thomas Jones School of Mission but ngasu rubadi ban no senyang katukat ni hakabedei bat ke jinglek ban yalap bat le se kani kan long jing mento iru ya ki khon samla jongi ki bandang lek bat ru yangi ha ki jing lek ki jingwan jongi ha ka bangi persyang panya sam lem ya ke gospel kabaning kong kabangi ni pek ki jing ki balong praktikal ha ka ba ngilek benyale ban yalap ke gospel kham tam ha gari jongi kinong tho history balang hari khasi ki ong ba hispa asnam menshwa ka jingdon jengki Kristan kalong tang 10% hang ni hari kasi. Hadian kata kala roi step bah kantam nei bakalawan ke Bible hakat kentai spa Andrew. Hendrei menta yo i dan jingroi. La ban ong ba la ban dan penban ke jinghiar. Kata kadai kabang yo i. Ki baroi ke ditang babun ki bakha ba penbaptis ban ki bakhlat. Kalong no ta. Te kibawan IT haki jing sang yalap ru haka jing syam jonga kibun kidi ki khon ka balang ki bayo ya ke jing kendu mensim bat ke jing kela ka bamut ka balong ka basu tonat hendrei duna bha ki bawan na ki wi jingai ado ka puar ka bang kadang kena pat ni jukun tho ya kanu ka jing le babha
ba ka dei ka mensim Kristan. Ni juga thok ba ka dei ka mensim Kristan. Ka basngosi ka long bangim dak ham ya sngo syuk menta ya kum kata ka jing kan thok. Ba ka jing kali ka long balei ka long kum ni. Ka juba ka long bangi dei ka jela ka babuan Kristan bat ka ba ka bam sap ka kenrei ka syong kha syong man ka balengkar ru ka bun ka buai ka tanglang ka bokum ki riu perthai ru ka bun ti ni habban kreni ka jing shisha bang aso hala di hiba ni la kelalong ka mlu jinglong Kristan ka bala balat ni la kelalong ka mlu ka bala du ya ka jing penbang ka bala du ya ka jing penne jing bha bat kala baladu ya ke jing pendu jing put kita kilong kikam suka melu mila du ya kata kala blat bat ngimyo isu ya kata ha ke imlang kasalang ling baki Kristan ti sngo no amen siman ong bla sngo dei kum kita ki bala thoban brat no sabar bat ban yu kijat kibriu nre hakum kata ke jinglong ngila pat ngila ban syak pek hakum kata ka jinglong malalong kum ta kamlu bala blan ke jing ka bah kedo biang kalong kum ni bala de ngilek ban nyalap ngila ban syak pek kum ki briu ki bak kedo yu tnyat hak khmat jing ki wei bat ki bom yu i ya ukung hak khmat lejong kata ka de bakum ki Kristan nyap ban syak la de nyalap mentah nyap ban long ready ban long kum ta nampak kata kat ke julung cuman ngimla ban len baka jing yalap di gospel mentah kadei uthiep kieu ubae lakum taru ngimli bandu jing kermen namar ngidang dan saka wei ke jankup ka bangila ban kup shimet kum kinong bod uji sukres bat kata kadei ke jing ngurit bat ka jing ngurit kadei ke jing hikai ka baningkong ka jong Yesus Kristus halor ulo lada dan ke bangin penken mau kalong ba ublei unyarap balanula nuru minum laj no ya ka jankup jong ka jing surit ka baar ka di uli alam kan dia pada kaya ibat kerkom berkhat lese bayangi ke Kristan kasuk bangin pediang ba Yesus Kristus di ublei lapen he pensan ngi gumta bat ngi ham klet bu de ubriu ubapura ngi ham klet ban pelik jingmut ba Yesus udei ubalik toilet ku mengi ngi ham klet ban pelik jingmut ba Yesus udei ubala ban kok ngo samthia habaya syonglang po lieng kat barang ye he nia ki senran uko samthia berusia no yangi ka subha ban diang ba ujisu udai ublei ban ken mau pat baya ki we ki para briupat ki sub ban pediang bu deu no hikai bat uriu krau bahmat ki sub ban pediang wat bule ki kambaru hendrai ka ba ki ken pediang ba ujisu udai ublei kata ka digi jing penken mau berengkam kumta ngidei ban trei ban yalap da ka ba burom para brio ngin trei da ka ba ya persang ban suthu ya ka longren yang nongrim jingai ka ba kiwei kiwan ngin trei da ka ba bu yele di ha ka jaka jong kita ki bang yalap la yalap bi urang bat nyam khasi ngin mudur yele di balak hai ni hari barang bat nyam khasi dan nyalap yu Hindu ngin yele bon mudur yele di bak hai ni hakan nyam Hindu ini lagi populi kat bakila baju jingkep bat kum ta terter ngin sedang ru dah ka baya pet lang ya ujisu kum ubriu nang tangin suyu i ujisu kum ubriu ubajanai nang tangin suyu i ujisu ubalong ka jing pendap ya ka jing tu lupa bat omdon kajing pendap ya kajing tulpa ya unu ubriu kum ba pendap ya ujisu kum tang yen so su thu ban ya lap bau de ubriu ba labha
anda layalap bude ubri uba pelapha nang tangin sayo banyak tu ba ujusu ude uba cop ya kejinyap bat ka pen pauru ba ude ukun ublay ngangai bala dangi zdang da kata ko perkhat ban yalap da ka baya keren syobu ujusu ude ubriu bat ban saya lam di kibu ude ubriu uba pela uba pendek kejinyap bat uba cop kejinyap kum tan salah bikin pediang ru ba udai ublay bapura ukun ublay udai wen ki lai person ha ublay but udai ublay bapura kabalai ke beri menyelap bangin penyadai haki jingya keren nama ke jingya lap menta ka khamnya di jingya keren dah ka bakeli ki jing keli syafhang ke jingya jongki namar bengya phiar jingya habakin keli kelayangi ngin yo ban pen inia balai ka Bible ka di ka kitab ka bohok balai ka Bible ka di ka bolong historical but bau jisu udai ru ublay ya kani yo i bahabo apostle Paul u missionary bakrau u pendan kambha da ka jing pen inia ha ka jing trei mission ka jong u te u Paul kumba ujule ula lek rung haki bat laisngi sabaton ula pen inia haki na ki jingtho bat jingtho hang ni kamut beki Old Testament tena kata-kata ngin ken mau maka jinglong kristan jing kamdei tang New Testament bat sam bat proverb kadai nadu Genesis hadu kitab jing pen pau dia ula ju pen inia haka sinakok man la kasi sabaton bat ula ju persang pen ko ngo ya ki ju bat ru ya ki Greek katu nilayu i tika ba kongsan naki ba kongsan tapet kalong bandu wai ba umen sim ba kuy un ben kendo bat kin sut ho ba u Jesu Kristus de ubreu ba janai bat ublay ukun bat anda kila sut ho ba ude ublay ukun an sala ban yat ho bangim la ban poisha ublay light no tang no Jesu kataru da ka jing ai e ge jong u kamta an sap smutu ye ki kentin utra Jesu habu ong dan ubawan ha ukpa light nanga kini ki kentin ki de ki ba utrai ula keren ha ka ba an kut artat ke ministry jong u kum tangar ngas ngo ba ki de ki kentin kim de ki kentin bengin sedang ye jing yalap ndre ki de ki kentin ki ba habangye ya de kila sutu ye ke jing pla jo Jesu in sia thu rubu de ukun ublay tu ublay nyarap ingi pengen la ban pendep ke commission ban le yalap syaka perthai ki para bangai be i ngapa syat jingmut tangkat ni ban pen mau baga jing bisyar bahok gadai tang ga jo ublay pat tu nginun punbun kami ledi ban penchongnia manu ban poi sebeneng ne sedujok tungin lek ban yalap ika gospel nyen trei kat kebau kerat upli kalat bat nyinum limit ban ong bala bun than ki mission field lanu ai ngo e ublai badan ka balang ka trei mission bat kawe ka ba haban ong kalong kanum dei bandon ka por bangin ong labun than ki mission field kam judan limit kata kat kebau kerku kat kebau upli lahat kun rat nyidon ka balang ga jing ai mensim ka bakerpang ye pi ki parlok ba i jungi naga Thomas Jones School of Mission ba pine ya chaprang kum inong pensaprian ye ka gospel toh nyiladap ye ka mat ka baningkong ngan le ka mat ka ba a tingi pe ye ka mat ba utrai Jesu ulong ulenti habangin pe yu trai Jesu kum ulenti ni dan ban pen kan mau ye le die ya ka jing wan ya ka jing lek bat ka jing wan biang ka jong u ki kentien bangi dei ban pen lek jing mut ki dei ka jing wan ka jing lek bat ka jing wan biang ka jong u Yohanes iwe kendai uta ulalong ujing sha ubashisha uban sawan haka perthei uba pensha ye kibriu baro Ujisu de ublay ukhuan ubadan ber ublay ukpa haka kerdan nong thau uwan ban long briu kamut uwan sha ka kerdan sha thau bada unong thau un pen shai
ya u sha thao u balaha ke jingdom. From the creator level to the created level to enlighten the world. Yohanes ndriu lai pra naba ngalawan hier nabeneng. Wan hier nabeneng. Ambangan yo le ya ka mon jonga hi ndri ka mon ya ka mon uta uba lapha yanga. Andala dep lut baro ka ba ula deban pendep kum ubrio bopura bat ublei bopura ka pokongsan kalong ban terwa ya ka jing penim da ka jing ai namar ula siudap ya ka ram ka pop ubrio halo ka dikna ka de ka jing ai ka bokordor ka de ka jing ai ka bakrau tamu ai ngi nama ka de ka jing siudap ya ka ram halo ka dikna ula yap ka jing yap kamla ban bat yu ula mi pat bat ula kiu shabaneng ban syong haga keti kamon ublai upa ki kentien haga ding pna kilong la pendep ulawan ulalek menta ni don habeneng ublai ukun uba de ubriu uba job na ka benta ki beri ki baram bat uba penjok yang ki bangai ha ka kerteng jong victorious at the created level, he went back to the creator level. Ulej ban kre ka jaka yangi, bat wan biang ban wan syau yangi. Uladep ban wan syong bat ngi, bat menta ka sa ban wan syau yangi. Ublei ubayai sa slam, kwa ba ka weiru ka mensiem kanjot. De namar kata kadal, nyimtip lanu u Yesus Kristus wan syau. Ulawan ula syong, ula leit, bat unsawan biang, bat uta, udei, lenti. Ladang yin pek, nadu kalenong kabak hatlai, Gospel Yohanes, ngin yoi, ba ulayat hu luparu, syang ki ban sejak. Da kabaong, ba anda kaja, pinyo ngek, ba ngalong uta. Ula keren lupa syang kajing leit juu. Thot lai pulai syaka bangan salek manga pi pimla banyawan Yohanes khandreusan hendrei menta ngan salek no syau tau bapa yanga hakayeng ukpa jonga don buon ki pulet chongne lemda kumta ngalaya thu api nabangan salek no ban kre ke jaka ya pi andang alalek no bat ngala kre ya pi ke jaka ngan wan pat bat ngan shimti ya pi haladehi bahaga bangalong manga piru pila banlong tesha bangan salek manga pitip bat ya kalenti pitip uthoma sulong u gotrai nyimtip sha ba men salek kumno te nyila bantip ya kata kalenti ujuba utrai yuzu layato nga ubalong kata kalenti bagi jing shisha bagi jing imde om dan ubawan haukpa Henry tang danga. Haka ba unwan syau yangi ka adres jongi kan kelah. Mdei bang kelah ka adres Yesu kan kelah ka adres jongi. Nang ni syate. Ka adres jongi kan kelah naka hima bu usiem ke jingdum ule don bor sya ka hima u jing syai. Yesu lo ngalong u jing syai. Kan kelah ka adres jongi. Bat nginde gi ba ap bakan kelah kata ka adres. Dia kumtai pada bangai biit ke jingsu hu ya ulenti bancu ain akhor kom jong ke illustration kalong kumni. Syubo pikwa banwan sieng jongi halapalang. Teng ye kendu hen hiang mane. Ti hyong te ban di kwa wan sing jong pi. Tengah kumnu re ke jinglo setri bun kamte ngamlap beli alam. Tengah subatai mo tongan batai. Ong pibi nang ni na poy giet pia sakadiang dan taya sidang pia sakamon ya kamon pia yang sakadiang lapoy kadiang harum dan arli kalat pia yang sakadiang nang ta dan poy kalat seneng serum pia yang sakamon nang ta poy harum pia sakamon dan ta poy tu pia yang sakadiang nang ta kadiang sia bet beli pet kadiang kamon nang ta pi sapoy koy gieng bompat airong ha kata kadi gieng jongi pi thrai poy gieng jongi kumta denom dei te kata te bandi kalauท่านพี่ถึงเล่มนู้แต่เล่สิ่งอะไรมันกระปัดนูสำลักขี้สิลีอาลามเดี๋ยวเต้าสำลักใบอาลามอุลีใบทุ่งลูกป่าอ๋อยังชุบพี่มาหอยยังชุกอ่ะกิลีอาลามเต้าลีอาลาม
Tak kamu lenti kamu udah person. Usah bawan kuat banwan bandai sing jonga. Ubdan kam subat huslai. Usubut baik. Yang tu kena bayalam. Ula banyak tu kena lenti. Bat ban poi baik saja. Nak kata-kata lenti dari person. Kata kadai ke jing sutu ke ba alesi kan khamsyai. Hang tak kain lenti dari person. Bat Jisu. Try Jisu uju ong bonsi. Bud yang ong try Jisu uta uti ubawan hanga dan lele ngan om kentat no syabar. Lada ununu uman banwan nadien jonga ai bu un len yala dia bud un ra yala gading panang sengi bat un bud yang to alie nadien jonga tingan pelong ye pi nong tong priu ngin ya kli yala di shimet ngi long ne em ki senran Yesus Kristus ki babut ya bat ka wei jing pen kan mau ko long ya ki ken huon jong ki riungai ba ningkong ha ka Bible laju khot ye ki syaban khot ki Kristen ki khot ye ki ken huon jong ulenti ye ki ken huon peningkong yo bot Yesus ki khot ki ken huon ulenti la ne people of the way. But ya kan ni pinlap hakikam ki apostol long bat kendai kat khat ka ar long phat kendai khat ba kendai bat ka bar hulai ki kumta sawat ki dan saw santeling tu ar pu saw khat saw bat kumta mo kita ki de ki khat ki ba pau bha ha ka kita ki kam ki apostol ba ki kun hun men khong ki khat ki kun hun ulenti nong rai shemen sim urwai ngala ku jingmut ban bud yu Jisu ngan om paidin ngan om paidin uni ulong Jisu Kristus balong ulenti menta pat ini pek no ya kamat ka balai ujing shisha hadien bau trai Jisu layat hu ya kisenran bau ulong ujing shisha tang hadien katto katne kental la ne por la banong upilat ula keliu trai Yesu ke ai ke jing sha Yesu dang dak banya tu upilat ula keli ke ai ke jing sha ya kan ni pen syam yo anes khat pra lai hu pra u jing sha u yang hakmat upilat u breu u bom syam jing sha Soban kan ni jing sha tong ini pek de ke ai ke ba persya ai ke jing sha namar ba lada ladon than haka jing bom shisha da yeng jing shisha ru long kumpilat mui ya ujing shisha bo ya macu persya ya ujing shisha bo bolong trai jungi ko wen ki kerteng jung trai jungi lo ujing shisha dei usaitan ubalam le but na ki jing tho ha ka Bible ka bala pin pek mat ye ki mat chonga halor ki jing lam ler ka dei kumnu bala lam ler syapang ka ei ka ba kong san bat ka ba hakmat juga jinget Kristan bat kata ka dei ka jing mi pat utrai ya ka jing mi pat utrai la lam ler ha ki im lang salang jong ka tu ko por ne pe ki tu kot khot hakmi ki ba na ki ba ap ki lawan shashno bat kilaya thu ha kirang ba lingdo ya ki ei baro ki balalong te haba kilaya lum bat kitemen basan bat kilaya sela kila ai sbai shibun ha kita kisipai ki da ong tu ya thu ba ki senran jung u kilawan tu ya u menmit haba ngi dang yo thia te lada uling skor un yo sngu ya kani nyen kro ya u bat nyen da ya phi kumta haba kila shim ya usbai kila le kumbala hikaya ki te ya kane ka ktien la pen bena habdeng ki ju hadu mentah kamut hadu ketu kopor batho ing gospel kat kum Matius kala ban long kum ba arho snam e hele se le tam kum i nong tho commentary ong kumta hadu kata kopor pen bena ba kata ka jingmi pat kamde ke besisha hadu kopor bala thoi ke gospel ka kum Matius lapen sapriang kubor
bagi senran ki wan tu ya ujisu menmir. Kabomut ba ka mainstream media jong ko tu kopor. Ka syukur yu pai ba. Bat ka ni ka jung syukur le si ka ne hadu menta hapdeng ki bom ngai kham tam na ki ju. Ki bobon ba ki etes ki bom ngai ba ujisu mi pat. Kabamut baya ka jingi pat la pen snow baka dei ka kubor sutau la ni ka conspiracy theory. Kabang kwa ban pen kan mau kolong ngiru ngiem ha kaya jong ka overflow of information ka misinformation ka bon ka disinformation ka bon ka malinformation ka bon. Nyimla ban chup diang tang namar bagi dei ki jing batai ki bami ne ki mainline media la ne ki mainline institution. Unong syukur ulah syukur nadu eden. Bat hadu menta udang syukur ya shibun. Bat ka jing syukur kam wan hagadur ka basuk bangin sotu ba ka dei ka jing syukur. Ka jing syukur kam wan hagadur ka basuk bangin sotu ba ka dei ka jing syukur. Para bangai bi nyin duai yo belai begin yo ke jing sempang na ka Bible bangin light na ka jing syukur. Nan pen ma ka ni ko wei. Charles Darwin upen mi ya ke evolution theory ka babatai ya ke jing penlong barok lem thau du belai. But ki e barok ki shulong hi. Ya kita la kuliah ki school ba ki hun jungi ki lai. Haki sni ki ba khaddo jong jing im jong Charles Darwin ngai shu ya ke theory le jong. Don ki jing tho ba u yap pat ka Bible ka shadam ju. Handrai ya ka ta ju pen pule haki school jongi. Bulab Darwin evolution theory ki pen puli da uang bu ngai chui ke theory pada kim pen puli tiki bun ha ki jing lam ler kadawa bangin ya kum ki bre ki bastar bat nyen star tang la dangi puli bat ni pele chimut ya ki jing tho na ka Bible bat ki jing champang ban yo na ka uji sukres u balong u jing shisha udei ubaladon nadu kabasda. Kinu ki bakam baki keren ya ka jing shisha jong kanu ki dei bandei ki badon nadu basda. Jong ka ei. Bo jisu hobo ong along u jing shisha u dei ubaladon nadu kabasda. Ha ka bo meningkong u blai ulat hawe ka beneng badi ka kendo. Ublay hang ni hak Hebrew ki ong Elohim kabadai ka plural kat ba thau pat hang tu created ka day ka singular ha ka ba lapen pau ya ka jingdon tam ya way person ha ka jinglong play pat kumta ni la ban su thu shai ya ka jingdon lang ublay pa ublay khun ublay mut simba khoi nadu ka ba sedang ya ki e baro ki palong nabom jukut shabom jukut. Ha ga meningkong uladan uktien bu tau uktien uladan bu blay bu tau uktien ulalong blay uni ulalong uladan ha ga meningkong bat blay da u lalong ki e baro bat lemma u shim lalong ke e ru ka balalong bat jimpen pa ar like ong ngalong manga u alpha bat omega u meningkong bat u hadu ubas dang bat ubakut. Ujisu kres ubalong ujing shisha, udai ubadan nadu shua ke jing penlong, bat ubadan hadu kabakut, bat hadu ke jing thau thamai ya ki e jing penpau ar huisan. Haba udan naga berthai udah penpau ya ke jinglong ublai bapura, deki kamba ki ba ulale, ki ba omdan ubri ubala panle kat ki kamba bale utra Jisu. Ki kamba ki kitian ki jong u ki long ki bajanai uya thu lupa ki ban saja bar chapang jong uru ladap de ki jinga thu lupa bala penan kam ha Bible ya ki kentien ba an pendep ya ki jing tho uni de jing shisha nama ki ja hik kambau ong nama ulong jing shisha bat dan ke jing lam ler ha baro ki jinga thu lupa ki bolai thu ki bompat ja
kin sajalong namar ulong ujing shisha. Habawong boon wan sa hisien on wan sa hisien. Habawong baka jingwan kan dei ka belong sendat kumta kan long ka jingwan ka ba sendat. Kumta kam dei para bangai ka jingai be ban ngai bo Jesus Christ ulong ujing shisha. Kumbu ong bangi dei ban long ki bakhre kadai na katakadaw ban penken mau yang i barabor nakani kamat ujing shisha bangi dei ban long ki brio ki ba lakhre kapto kilong ijing slok ki be dei spang ujing shisha pat menta yin poino syaka bakhadu ka balong ujing im bakhren ujing im ni paitu kindiat ki jinglong jing im hang i brio ni ki brio ni long ki jing thao ki ba im hadien bu bleu la thao yu brio nau khndo pat dan jing im ka jing dan jing it khat met ki bejenai kam penlong ya ubrio ujing thao ba im but dan de khat met ru hakamet ubrio bangin khat lene ai kerteng jing im kadai hadien bu bleu la persat ya ka jing im dan the breath of life ba ubrio salong ujing thao ba im namar kata ni saring mensiem nakmut hadien bo bleu thao yu breu no khndo pat deu ujing thao ba im ladan lud prokai kit khat ki bajanai hakapor ba thao nung kong le ba onum dei ban yap shu ndrei pat dei ba im tat hadu da persat ya ke jing persat ke jing im tengin page Genesis ar nyo bat utrai bo bleu la thao yu breu na ko domet ka khndo bat ula persat ai ti liu mut jung ui ke jing persat ke jing im bat utau breu ula long ka mensiem ba im kani ke jing persat ke jing im kala shong hakasna bat ngini i Leviticus khat nyo khat wei na ba ke jing im chong ka do ka don ha kata kasna naba ka jing im je ka do ka dan ha kasna kabang asut hu ba shisien ba ka jing im kalami nakasnam ubreu ni umrat u yap shisien ba ka jing im kalami nakasnam ubreu ni umrat u yap kabang Yesus tu kalau bersisian bagi JM kalami nakasnam ubriu ne umrat uyap bat ngis yoi baharu ya ka jinyap her hapadeng ubriu ubaim but ubriu bayap marsinyap ke jinyap her kalong kum ka beneng bat ka kendo nakan mau pa bangadon hakapor bi khla di papala jong kum tu lai i ya ke jinyap her kabah kebeneng ba kando beneng ubriu barang don ke jingim bat ubriu ubah ke jingim kalami bat kidon ki ki bamayan haka jingdon ke jingim hakasna hadien bu ka nyula penyap yu abel ublei ula ong ka jingut kasnam upara jongme kakang hanga naga kendo itu ide hindiat isutu ba kuno ka jingim ka pher naga dikamet ngitip naga Bible ba ublei shim thau ya ubriu bu unyap ladau adam lam ha ngila shudon bet bat ublei kupa ublei kun ublei mensim buku haka jingsuk bajanai haka long yeng ublei namar ke jing hap sabut ke jing yap bat ban penlengkot ya ke jing tu kana ka bajrong nyin sungu tu bakas nam haka balai khayangi nakamon kado kam long shu ka babit baka jing im kan shongsa hangta kadon kapur baka jing im kan mino nangta kumta mangi baro ngidon ha ka lenti shalom jing tap lani don ha ka lenti syaka jing yap
Kajing tiet jong klong snam ujongi kalong tangkak sing kebayai tiet. Pat kat banang celebrate birthday kamut. Ni celebrate aingo you blay ke existence andre ni lanang nyoru ikisngi. Pat kalong kabab haru ban nyoru ikisngi. Kisam ki kai bhayangi bangin nyoru ikisngi. Kani kajing im ka ay yang iya kapor. Bangin jet bangin pediang ya kajing penim Jesus Christ ubalong ujing im. Ni bangin yang percaya ublay dak bakwa ban le ka paman. Kani kajing im ka basipor. Ka bangyo kadai tang ka jaka bangin yo jet. Ngin jet ban pediang ya kajing penim ne ngin jet bangin le kat paman. Kaman balai luy lem go gospel ong John Calvin kadai ban ka jinglong ra. Ti kumba ublay simlat hawi ban yap. Na ka jingle la jong ngin yap. Henry ban penyo biang ya ka jing im. Bang yunum yap shu ni don kam ya u jing im. Ban penyo biang ya ka jing im bang yunum yap shu nyimla dala de Henry ni don kam ya u jing im. Ni day ki sha pen im. But u jing im u day u nong pen im. U tau nong pen im uwan ban salvage. Ba ngiyo ya ka bang yong ka salvation. Naba ka jing im jong ka do ka don ha ka snam. Andre ka snam jong ubri ubala ha kam long su ka babiang baka jing im kan jong ka bom jukut. Na ka ta ka daw ni don kam ya ka snam u jing im ubalong u khon long pro jong play. Kan ya snam botu yang kam biang su ban jong sa ka jing im. Kan yap ingin poi lum jing tap Henry ni don kam ya ka snam u jing im. Ubalong u khon long pro jong play. Ephesus are iway begit khot pra khandai. But ya phi ulapen im haba phi la long ki bayap da ki jing rengkang bat ki pop. Henry da ka jing ai lapen im ya phi da ka jing ngai ken ka taru na phi hi ka long ka jing ai ublay da ki jing le ken ba unu ru unom yo ban song sarong. Kita kitian da ki jing le ken ke jing la jing ban bat hukum ke jing la jing ban le ha kam dai ke ban pun poi benang yangi da ki jing le ken ba yo unu ru unyo ban sngau sarong ki hok bat kam ba ha jungi kim la ban pun poi benang yangi kim la ban ajing imbom jukut yangi ni dan kam ya kasnam jung jing im hendrai ki kam ba ha jungi ki dai bengin long jingker hu ki wai bengin long kam lu ba ke jing shai ka perthai namar ngi dai ki balayo jing pen mai ki hok jongi ki long ki kam kajinget works of faith ki ba haki shiti jong jakob mio hai kata ki kam jong jinget but ya ke jingem bom jukut hi ngin yo da ke jing ai ublay namar u Jesus Christ ubalong u jingem ula job ya kajing yap kam la ban badi u but ulami pada kasingka balai but ul kio sebenang ban shong kti ublay ukupa ni don kam ya u jingem ban yo ya ka jing im bom jukut lanu nyim dei ban sarong nyim dei ban loy ya ka jankop jong ka jing snoret yo nes drieu san pulai san pusau shisha nga ong happy lemda phi ba me ka do jong khun ubriu bat ba phi di ya ka snam jong u phem don ka jing im haladi unu ru ubaba me ka do jonga bat badi ya ka snam jonga udan ke jing bom jukut bat ngangan pengi pat u ha ka sngi ka khadu nadu ki department ki jubu nadu ka por ka reformation bangin dan southly ki jing khawai utrai na ka me ki bagan tang ka utrai namar baro nangi ni don kam ya ne u jing im bangin yo ya ka jing bom jukut u Jesus Christ u balong u jingem u tang ma u hi u balaban ai ka jingem bom jukut nagam ta ka buram ublay amen rabang ebe nila poi sabangin ya wai no kene ka jing mani blay jungi but don ban ai ku blay na do organize dang ilam jirwa ibu puli sedang bat duai kumju ki ba
ai ki special number ki ba bediang ki jing ai ngu jongi ba ai ngu ublei ki bentabar lo ki la dendap ling ba ki jing slok hangani ko por ni nyarwai ki jing rwai ka ba saus pa andriu no wat mai lais pa khandai puwei na ka barim ba hadin ko barwai ni jirwai ngan sekerpat teman besan PS Keri be in sum haban bu ki jing duai bat ru ban pelaj ini de ki jing kurku ban wai saus pa andriu jing ai kadap biang yanga haba jing tieng ki ban syajan jong ungawan naga pop upelai donut jong outside jing ai kadap biang yanga jing ai kuris kadap biang yanga jing ai kadap biang yanga Jing ai kadap yang haba jing kiban syajan jong ungawan nakapop upelany donu jong usay jing ai kadap yang jing ai ukris kadam biang yanga jing ai kadap biang jing ai kadap biang la air yong bajur ngas ngo ong long slur ngalai par na jingma ba hi uyada jing ai kadap yang jing ai ukris kadam biang jing ai kadam biang jing ai kadap biang ha jing im ukershan jing ya rusun ran ha potam nyang utrai ngayo shong suklem wai jing ai kadam biang jing ai ukris kadam biang jing ai kadam biang jing ai kadap yang onda jing im lawai hakari ba pernai hang da junom klemwai ngan ya ro ya utrai jing ai kadap yang jing ai ukris kadam biang jing ai
kadam piang yang ini dua. Kau kupas jangi ubah peneng, yang ngu yame. Bamelakot jangi kat ni pengine don kayeng kau kuat kau kentang jame. Ban mani ban syakri yame. Oh yang ngu dan mabelai, nama kena kubor. Kau panggil ayat sengau ni kubor. Kau balong kecing pengkan mau jangi. Bamelong tamu me. Kalanti kecing im bar kecing sisa. Oh dah belai. Dia rap jangi pengila on baskem. Ini kentien baru, ini kai. Ibu lembaga kentien ni jame, balai penkan mau. Halah, haki por baru. Pangingin long bandai, tuan yang skam. Haki jingat, haki try jisu. Pertama ulang kalanti pakai jingim. Nakam tajangi bangai. Kerhui la jong sekri, ulai ni kena jing sisa. Kawangila ban long ka jimentoy na jingim jingim hala ka sui hagi sui ba na wan ter te pelai jingi ablay ni por tang jing ka khu pakan sai tam jame ta ai ro ko jingi ba ka jong blay pa jingi ba bne jing ai e ko da biang ka jong trai jisu unong pen im no sis pa jingi lam ba jing slak ba thiang ban sai bo jo mun sim ko ini berlai we na sia sa na ngi sia sa bangai je me hang ni ba ka leng sa tlak ka perthai na du mentah balakap ta tu amen